Ngalaraku haduh kabaku. Khublei pi Baroh di iashim ni ka online dancing competition jong film JINGIM but teladon komba haduh lais pa prapa admut kini ki nong shibta ki abrit perki samla kum jo ka bnai sai sin ka jing khublei pi Baroh but yakini video komba platet la ada upload hapo ka Chwa Syiemlieh Entertainment channel YouTube naduh ka arpo artarik April haduh arpo artarik Mei ka adon komba shi bnai bakini ki paidbah ki aya ban bishar hok yakini ki video jong pi cái dancing competition ni ka online dancing competition ba na ka film JINGIM ka pyniaid bynta kalau musi bynta ban lat boring nam da jong pi paidbah ba iing nam ka shad yogi film khasi mai lat nomor ba haban shom yem nam da ni jing pakhang chnam la ni ka lockdown na ka India Baroh ka wai but ha bynta ka ni ka kembali ong di ting shop malam kmat ni ka film JINGIM I ba pira da trong ba kidan hadu live spot proper ni kini shimta ka ni ka first round jong ni film JINGIM kaba mat bynta kini film bynta kini ka la da penkut yang ni first round naduh ka arpo tarik bnai Mei arjar arpo but the no iashim la shad kini ki wai men sip recommend ka break first round Baroh ni ai lat bang sai si kini Baroh badong shaka second round but Baroh kini ki lais pa prapa admut kila badong me second round ba ki shad da kini wai the one by 8 na film JINGIM hi bal ag manga badi komwarbi bala choreography dei ba one bet ni te kumta kani ni ai ka chance pi ban le bang sai sin te subha Baroh shimi ni kabu but sai si du kuma ni cuba tayang ni ba ya kini ka second round ka bynta but kerpa di pi Baroh ni shimta ba hakpor ba pi ring yang video jong pi amne gon ring da penyang gumne ndai da penkyang kanang ba ka video ka size abang thep video ko YouTube ka size jong video kan kam he but kau kan kam internet ya kinong